Kadai kasi ke penungkong bang upload video apa jong ke YouTube. Haswa jong kani ngamdan jeng tip ru syapang jong ke YouTube. Kalongkum ka waba ka bangam tip kat no ka jingjil jong ka. Kadon ka menesim jong ka jing artetit. Bayo haba ngan hir apa jong ngan syabam. Hakita kidok ke babon a fight to survive. Lada fiklan fi im. Lada fitlot pingam jelap. Bat hagi tu kipor ngatharai bonda branch baby tip bangalong u game lovers ngaju upload ki video hagi jing de bat ki game daga jingmut bangan kiu haga ji game janga bat kumba tip banga download bat don khon bat kumta kawan kata jing ngamyo ya jing support nakaliang jong ki bahaya ngasam janga bat kumta kawan noka ngasngau lamwir ngasngau tumang yala ka jong ka jim bat ngasngau that I am on the wrong track ngayeng habdeng jong ka klau ngam tip na ngawan ngan lej ngan pai nga persyaman thit ya ke jingmen jogamen sim jonga dak pisah Henry onle kumno kata kamla banirap ru yanga kadon kata kasap ka bakarpang hapo jonga katalan ka balatap da usyang kata ka jing syai ka persyaman me suki tang banga tap ya ka da usyang. Kani kadai katarik kabang asna iya kani ka channel kabang ai kerteng shwa ka khasi inspiration taka jingmut baka jingkermen on aiman sem ya kiwe hakapor kabang upload iya ka video ka menenggong hakani ka channel nga share iya kani ka video syaki pelau jonga bat ngayo ya ka good respond naki kalong kumbapli war ya usyang baka taka jing sya ka mi jabar hadinang ta nga upload biang sakawai ki video berkataru kayo ya ka juga respond naki video Henry tangkat to kanipor kata ka jingmen kalong kumusentiu utlor no tang sipang badhang taru kawan kata barkumta nga sange ban upload video sipor bad nga persyang ban upload daki video jong ukhon jonga ubakerten badde nadu kata kapor nga pengkala ya ka kerteng jong ni ka channel jonga syaka kerteng ukhon jonga u Eugenio Suchiang barkum ne man laki por nga upload ki video nga hikaya ukhon ukhon janga ukmen kalok janga kakmen bat ki bahaya ngasem jangi par khoi ki kmen bat hag tu ki por ngayo kumpa arspa ngut ki subscriber ki ba subscribe iya kan channel janga kapakerteng Eugenio Suchiang bat ha nomor jong snem arja har phwe ngalashna ya ka we ki video kabanga ai kerteng u doktor u bomngit play bat ha ka por kabanga record bat ngashna ya ka tu video ngadwa ya u play kong a play penpoy ya kan video janga syaki bro bat hagawe gasngi kadpa ngadang ton hasnong jong ilok jonga bat hakata kapor kam don network ka phone jonga naman nga pandon kam da kasimkat ka bomdon network shite tinga shu connect da hotspot dak mobile jong ilok jonga bat habang apli ya ka YouTube studio jonga nga kendit banyo bapalat 1,000 ki bidu ba page ya ka video jonga bat ki subscriber ka queue naga arspa ka poisya ka sauspa bat kaman sem jonga kadap da ka jingkmen dik bat hakata kapor nga duaya ublay nga aingo ay ublay namar ba ula penpoy ya kani video jonga syaki video bat hangta nga simbyang ya ukulom bat ya kota sada bat stang bantho ya kawe ka story kabanga ay kerteng kakamba jong ublay hakasi ka babot marsen poy si juway nga record bat sna ya kata video bat nga upload artat ya kata video bat nga lej sa jakatre hadin paraganta banga upload ya kata video ngayo kumba arpo 1,000 view hakata video pat plus lai 1,000 you subscriber Henry jano ka jingjak basionsi bakata video kadon ka community guidelines straight mga kumba kalaban bo ya ka video lani ya ka durjong khna ba misna kumta ka YouTube ka shimno ya kata video kala kanja byang jar ka channel jonga Henry kata ka ding nampa ka mensem jonga kalame bat nando kata ka por nga upload video man laki por pat regularly bat nga poy hadok ani ka benta kumbang along mga 1,000 ki subscribers hakapor bangasna ya kani ki video bakane ka de ka story jong ka jingel eng ti jonga hapo jong YouTube menta ngin poy sa kabenta ka baar jong ka video jongi hakabangan pule ki katto katni ki jingli ki balakeli daki subscribers ka page ya jonga bat ngan choose ki katto katni ki jingli ki bangasyon bit ban het ho epi
Kajubab kawan nangkong jong kajing keli ka kasnong jong pi ha pisa berkat nungut ki khon jong pi kasnong jonga kadai kasnong nong kondong ba kabadon seketika thain raliang sangpung kabakerteng kanong rungko tangbangi la im la sa la slem ba ha kasnong mi mentedu patlapan ong kata kadai kasnong jonga ha kabadan ime jonga ya mentahi ngasa ha kadong chut bakhu juai ngadon tang uwe ukhon wadang san snam kerta bat kasnong jong ilok jonga kadai na sok kompor mentangan yethu ipi ya ka kerteng jonga ngatharai bon na brang jumpi ki batip ya ka kerteng jonga Henry ngan yethu ipi katu ka kerteng ka bapitip kam dei ka kerteng trai jonga kadai ka kerteng sin da ime ipa bat ki bahaya ngasem jonga ka kerteng trai jonga kadai Remington jait bamon hoj ki parlap ge jonga ngam dei ujai suchiang Henry ngade ujai bamon ukhon jonga udei ujai suchiang katu ka kerteng ka bapichai khot yanga arbor kam dei ka kerteng trai jonga Henry dei ka kerteng ka basin na ki bahaya ngasem jonga nga ai kerteng kumta namar ngasung ya ka kerteng maka don ke deeper connection ba ka GM jonga bat kalong ka basuk ya phi ba phin kan mau yanga arbor don ki bakali nga katno phla yo nong na po jong YouTube ngan ye thui phi ya ka jing shisha parlop e jonga ngam par yo nong ru m na po jong YouTube la bandai ka jing bom nang jonga lane katkum ka jing ong jong ka State Bank ba ka pisa kampat poi na kata daw kim pat penrong hapo ka account jonga don ki bakali nga ka ko hobby jong phi ngamla ban yet hu ipi ke ko hobby jonga namar ngam tip ye ke ko hobby mala exact hobby jonga Henry ke ka bangas nyaw tanat haga jim jonga man gasni kalong man shna video ban pule ki kot ban sngap ye ke jing tho khana bat kham tam man ai ka jing sneng mar ka jing slok ya ki perlok ka kuntup ye phiru ki ba pit ya ka ni video jonga mata gasni dan ki ba kali nga ke ko qualification jong phi ka qualification jonga ka de ka graduate dan ki ba kali nga ke ka motive lani ka jing thumu jong phi man rung hapo jong YouTube kajing thumo jonga manrung hapo jong YouTube kalong tangkawe bangantan kasap bat ngam kwa ban penleno ya kata kasap jonga kata kalong ban ai jing hikai kajing sneng maka jing kentiu ya baro dan pat ki bakali nga lano film pelmi ka film karkum kajing kular jong phi Henry ki parlop e jonga ngapan map je phi ha kajing de pat kata kalain namar ngala thmu ban pelmi ka film man hagane nga siaw confident mar ka lockdown ka khang ka office bat ngadon shibon ki por Henry menta la pli ka perthai pli ka lockdown ni hapan tre ngale tre chipo baje man step ting wan phai kan dai baje na mit na lorang ta nga hapan pe yo khon namar nga sa tang marwe nga bad khon janga ilok janga hikai sesnong jong hi sha sokombor pat nak ta daw ngam la shuban concentrate man sna ya ki film titang kini iki jingkeli ki banga jet ki ba yede bar ka jingim janga kawai ka banga kwa ban ye tho ipi hashwa banga pangkut parlop e janga wanam kan randin haka jim jongpi kandon kapor haka jim jongpi phikwa ban phai din phikwa ban kan randin phikwa ban le phai shuying tharai imei madi pa jongpi ki shong haying ki apye phi patla phi wan hakma jongki nakbong mei pa ngamla shiban pateng I give up kumno ken sngu Henry nga ongi phi parlop e janga wanam le kumta wanam ju kan randin haka jim jongpi kumba nga ju ong yapi wanam pengkalaya ka thong jongpi tang namar jong ka jinge Henry to long ki baklan bat pengkalaya ka lanti bat yat pat nang yat sya ka thong ha ka jim jongpi phitip ba ka jim jong briu omdon shortcut tang ubat tre shitom bat ubam ju kan randin ha ka jim unyo ya ka jinjob ngan ong yapi perlok om tang ki ba start ki ba long briu Henry bon ki briu ki ba job ha ka jim jongki ki briu ki ba ru spatam ki briu ki ba job tam ha ka jim ki lim She sen haka jim jongki. U Bill Gates, u fail kat no sen show haka por pauli school. Ki perlo classmate jong u kirki benyu namar u nesa haka jo si hajo ka class. Henry u yai peteng mat yai peteng ban trishtom hadu bonolong u CEO jong ka Microsoft company. Bar kita ki jo ki classmate jong u ki bajur ke benyu ki tapo jong ka school ki trepat nak penta jong u. Nakata daw nga ong pi weng no season don ya kata ka kenten bomla long impossible naka dictionary jong ka jing pi ngin sa kando ipi hakawi par ki video kuple shibona ya por pi to blay ungkur khoi pi